Play pi barong ip yang subhai pi sa sin pan kana ka channel jungi kana tian te matagas ki kate ka sin ka baar nakalian ka channel jungi pangilawan bana saki piang ya ka jing terfang kana ka awa ai jo kana ka pungumiam kana ka jaka limba ka jiwan saki jungi matagas ki yu ya ka jing tu ki breu bawana pikai ya kana ka jaka ki jingla ki bau men bare baca utai kumpa kawi naki jingtai ka bala pau mo ngi ka surok rong ka bala nadu ki por bare kumpa ngila ayo jikte panadu kis pas na mechwa la isna ya kene surok break pala kalong pa hadu mata kene surok kadang scam kadang bha bat kadang I long penan kam lada I nginang penan kam lek ba kene ka jaka tigi kumba ngila tip bakane ka surok kabadan hapung umyam kala kring sisa ya kibre wan pe ya kane ka surok Henry lese babon nangi ngim shamla poi perkhat wala kane ka surok kadai ka blashna na du shis pa asnan menshwa Henry kumba pau hadu menta kane ka surok kadang scam bha bat haba persang ban pe bhai ki rukom shna ihun bat scam bha kumba ngile sakhi ngiyo I bala siang shwa da ki mau bakham he ki ban biang da ki mau ki bakhamrit na jorong penbut sa ki mau ria bat hajrong tu la siang da ki rong lane da ki dau bilat bala ai khlain ba hoi ngem la ban tip ba kumno bat hakano korkom la snai kane ka surok ka badang scam ba hadu menta mane Henry ka pen pau pat ba hakane ka pateng jungi ka ba menta ba kiri hendai ki dei sisa ki bastat ki ba sempang ladangin ya nujor ki surok hakane ka pateng jungi ka ba menta ki babun ki dei baik ki ba shushna de burkom hoi wala hikato kane ki don ki bla khambha la ne ki bla sna bha khamtam sigi thain nong kandong teng teng ki surok tang shuwan ka lior la kho lut ki surok hadu bala pen sertok kala ya ki pajba nong le nongwan kumta lada ka sarkar ling ba kontraktor jungki kan patha ba ki dei mentrai bha ba dei banne lese wat da ki post nam kanong ka jing mentoi ki pajba ka jara pro wat banam kta ya ka plating ka sarkar na ka benta ki jing maramot la ni repairing man la ki por